Kani gadega pati CCTV, bat fidang pek yaki kubor baman kasni. Haka khat lai terik muntau bena risau hajar karpra. Laple patba saya ke wei kajika jungok kai perthai. Kabaran hakani ke rilom khasi kabaha bapo ka East Castles District. Yakani ke jaka kabaltem kom ko dawai. Kabaran hakasnong laj mausiang. Laple de wei ni ke officer jongatnat sarkar pedeng. Henry ubadai part utrais nong nakani kasnong. Uba sai sing khong ramai. Ubalong deputy chief engineer jongka construction North Frontier Railway. Kiwei de ki belai don lang hakani ke jia lang play yakani ke jaka jong akai perthai ki kentop yo MLA barem jong suara constituency u Dr. PW Khongji u sodar jong ni kasnong uba balistar khong ramai ki executive member jong darbas nong bat kiwei kajing thmu jong kitrash nong ban palong yakani ke jaka kum kawei na ki jaka jong akai perthai kadai na kajing don kawei ka umpo leo hakani kasnong haka balaya tho banadu ki por ba manchwa lada dan ki papang bastom lada ki nong pang ki di yakani ka ka bami na khapmao kila banyo yakajing koin na ki jajing pang baper long kai ka sngi kru bangi sngo sarong bakan don chu skawai kajing pli yakin jaban jingo kai nga sngo sarong ya kai sni kai snong lai mo siang ka ba kidon ki leurang ba na du man chua ba por bangi dakret kidon kajing i jongki ya kamariang kiale ban pensa kamariang hakani ka sinong jongi ngidon ya kata ka bagi khot ka law adong hak ba ki penne ki pensa ya kidieng ki si bat ki plang samadan ki ba hakai ju kerukum ka penne ka pensa ya ka ka pen internet ya ka mariang bat kadai kani ka wei ka ba latan chibun ya kinong ngokai mata hakani kapor kani ka mati baki langba isnong kas jongi hak kermen bakan yang kinang penek bakan nang laban pan hampen kiu cu ke jing phu jing fieng kamariang barkan wanraru haka yo ka kot langba ke jing wan ngokai ki briu bat dang bun ke kiai kiban saja hani sekemat naman menta ki briu ki iet ka sang kelek ki khamtam kini ki belong adventure sport ki bele trekking to kermen ba kani kasinong jongi kanang pu nakapu po sa kapor